khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hill Farmers Union Barato Unit ha ka 9 tarik u Jylliew hapoh ka jingïalam u President u Bah Mejas Timung bad General Secretary Bah Romeos Timung ki la leit ban jurip ïa ka veterinary kaba don ha ka shnong Barato. Ïa kane ka jingleit jurip la pynlong hadien ba ïoh ïa ka jingujor na ki para nongrep halor ka jingbym ïoh ïa ki dawai dashin haba don ki jingri kiba kympang bad donkam dawai. Ha kane ka jingleit jurip ka seng ka la lap ba don shibun ki jingduna kum ki dawai, ka um, ki jaka sah, ki painkhana bad ka bording. Haba ïakren bad u doktor ba dei peit ïa kane ka veterinary, u la ïathuh ba ka jingïoh ïa ki dawai na ka sorkar ka long kaba duna haduh katta katta, namar ba ka sanction kaba la mang na ka bynta ki dawai ka neh beit kumjuh naduh ki snem kiba mynshuwa. Kumta kane ka sanction ka long kaba ym biang shuh lada ïanujor bad ka jingbun jong ki jingri ha kine ki sngi. Kumta na ka liang jong ka seng ka la kyrpad ïa ka sorkar bad ïa ka tnat treikam kaba dei peit ban pynbiang ïa ki jingdonkam ha kane ka jaka sumar ïa ki mrad, khnang ba ki nongrep kin ïoh ïa ki jingmyntoi ba ki dei hok ban ïoh. I na ka liang jong ka Hill Farmer Union jong ka Barato Unit, hadien u da ïoh i ki ujor mo na ki paidbah, u toh u em ka jingduna ha kane ka veterinary jong ka Barato. I da ka jingshim khia jong kam na ka seng jong i, ne ka sngi da wan i shini, wan pait i, wan check i. Hynrei man da poi hini skhet, ïoh skhet i u toh ka jingduna dang bun ki ha kane ka veterinary jong i. Kam u pynshia ka jang, u toh kane ka veterinary jong ka Barato hap pait ko hapoh ïa ki phra tylli ki shnong. Kita toh ka man naduh ka Barato ïa ha kane ki shnong, naduh Saba, Mukroh, ki Maideiñ, Ïongkwang, ki Thangraiñ, Khliehsynriang, wa ki Ïongkynsur. Ïa kine ki phra tylli ki shnong toh da pait da kane ka veterinary. Hynrei katkam jingshem jong i, jingsñiaw jong i na ki jingïashem u doktor wa toh pait hini, ka mut ka dawai, ong u lada poi dawai mynta duh 10, 15 ngut ki bru poi thoh dawai, mut ki dawai da poi ki chiba lut. Kata toh man ko ka jingsñiawsih na bynta jong i. Wa heinu i dur wa ka sorkar ym ye ko pynbiang tang ïa ki dawai na bynta ki mrad. Ju sñiaw i wa toh ki ju pynmih ki skim bun jait. Ïa u ri mrad ki bru, pynshlur ki bru ri mrad. Hynrei ka ïa ka jingmyntoi u ri mrad lada ki dawai, ka jingïada ïa ki mrad ym biang. Kata ka wi toh ka jingkylli kwah buh khmat jong ka sorkar ne ka department ko toh pait ïa ka veterinary. Sa wi leh hi jinglang i nei hini da chem i wa toh bun ki jingduna. Kam chem i wa toh naduh ki toilet ym em, ki quarter leh te bun sduk ku da jet da pai, ym em chong sah de ki doktor ki ruh hini ne daw ym biang ki thaw chong thaw sah. Ka light leh ym em poi diu biang, wat ka quarter ïong thaw sah ïong u chowkidar ym em biang light ko. Sa ka wi leh ka um. I hi jingsñiaw jong i wa toh kini ki nongkreh hini toh u sah ki hini. Hynrei neiliang jong ki leh em ka jingeh wa toh ïa daw toh ym biang ka light, ym biang ka um. I neiliang i mut kwah i u ban jur ïa ka sorkar lane ka department ko toh u pait u pynbiang ïa kini ki jingemkam jong kini ka veterinary, u pynbiang phi khnang wa ïa ki nongshong shnong shong thaw jong kani ka thaiñ shini u suk u saiñ ki, khamtam ki mrad leh ïa u man ki kiwa roi kiwa par. Sa wi leh hei jingchem i ong i u doktor, mut da sñiaw i wa toh em ki jingduna jong ki dawai. Ki dawai ym em man ki u biang hini. Neite daw i kyrpad i na bynta ka sorkar wa hei thaw pynlut ïa cha kiwi ki skim ki ym em jingmyntoi. Kyrpad i phi khnang u ïarap phi khamtam ïa ki cha i ki thaiñ nongkyndong wa toh chindini mih ki chibun ki jingmyntoi na ki nongkyndong, naduh ki mar rep, naduh ki mrad, naduh ki waroh. Kita ka wi ka jingkyrpad kwah u buh wa toh lada phah ri phi duh ki mrad khlem ka dawai, ka ïa ka jingmyntoi na bynta jong ki nongkyndong jong i. Na ka liang jong i ka HFU, ka Hill Farmer Union Barato Unit, ni sngi mut wa da wan i chem u ni u doktor veterinary wa toh pait hani ka shnong Barato wa. Te hynrei ka jinglai chem i te mut ïoh i mut bun hi ki jingduna, khamtam ha wi toh ki dawai. Oste lada biang kena ki dawai kena leh. Te hynrei ki dawai ko toh pynpoi cha kini ki thaw jong i, ki rural area jong i, ym biang ki, teng teng smat ki lut. Te kyntu ïa ka sorkar te mut wa sngewbha ki mut wa ni ki department wa toh ki wa halor sngewbha ki pynbiang ki dawai. Toh wa u ïoh kini ki dawai u duna ki ha kini ki veterinary ki wa em cha ki nongkyndong. Khamtam da tip i kini ki thaw toh ki win ki jait kjut ki wa bun ha, khamtam ha wi toh ki sniang, ki syiar, ki masi, kam ïoh phi kita ki masi, u sdang thymmai ni u at ki, ni te u pdung ki. Te khamtam ki sniang ki syiar leh, kam ki sniang, kam ïoh phi da sdang roi to jait kjut. Te hynrei man lai thuh dawai leh, ki dawai doktor ym biang ki. Te kyrpad leh mut ym toh u pynduna phi khamtam ki thaw nongkyndong jong i. Lada mynta hi pynduna ki dawai, hei thaw ki sniang i em kam ïoh i jingduwai sumar kumtu kumtu, hynrei duk ïaw ïang da ki taïaw taïaw wan ki dawai, ki dawai da chin. Ka ïoh i jingda. Te kat kumte te mut wa plus ite le kam ong kane ka Pilgrim Mission, ka Milmit Mission. Kam da sngew phi da pynmih ka sorkar. Ka wi ka unit, mut ka wi ka societies ne ka wi group pher pher. Pynïoh e pisa bad ki 20 lak. Nga sngewbha ong hap man lang kñia ki, lada ym ïa phi u pynbiang ki dawai ki da chin. Ki u e phi ki jingïada. Ha ki bun ki liang. Ni ba wa oste ki dawai em ba ki phi biang ba ki tang ong ham to u pynduna phi pynpoi ki dawai. U e phi ki jingïarap ne ki jingïada ki nongrep ngi. U ïa ki u lai ngi ki kjut u pher pher. Te kam man kate te mut lada mynta hi, lada pynduna phi nalor wa pynbor phi nongrep i u chim kite ki mission kam ong ki pigri kite ki mission. Ba ile myndur phi mynta ki sniang syiar dari ki da em ki, ki masi ki da em ki dari phi kam ni snem ar snem da toh sudai. Te ïam noh ki. Ni ba ile ki dawai ym ïa ki wan ha i biang por. Ni ba ile di te daw mut pynbor ka sorkar mut wa ne ki liang department le u sngewbha ki u lai inspect u pait ne u sli khamtam sha ki nongkyndong. Ni ba ong ha ki nongsor ha ki thaw sor em kam re re em kam sha ki thaw nongkyndong i u pynmih ïa ki marep ne ki jingri.